General Secretary ka seng HYC seng kmie u Bah Roy Kupar Synrem u la ong, ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ba don ar jait ki pulit ha kane ka jylla. Ka kynhun pulit kaba nyngkong ka dei jong kito ki pulit kiba bym kput ïa ki paidbah, ki pulit shynrang kiba ktah kti bad bym dusmon ïa ki longkmie, ki pulit kiba don 50, 60 ngut kiba ïeng rasong ha ryngkat ki tiar ïaleh kum ki tear gas bad ki suloi ban ïada ïa ki karkhana jong ki dkhar, bad kumjuh ruh ka kynhun pulit kaba shah hukum ha ki heh dkhar jong ka Topcem bad bym kput ïa ki khun Hynñiewtrep. Sa kawei pat ka kynhun pulit ka dei kaba don ha khappud Block 1 Area, Khanduli Sector. Kine ki pulit ha khappud kiba don kumba 10 lane 15 ngut kiba hap ban mareh na ki jaka ap pahara ban ïada ïa la ka jingim, namar ba ki tieng palat ïoh shah lun maw bad shah siat da ki jri ha kita ki Karbi. U la bynrap ruh da kaba ong, ki jingkylli kiba ngi kwah ban kylli na u Myntri ki kam pohïing ka jylla ka long, hato ha khmat ka sorkar jylla ka dang kham kor ki karkhana pynjot mariang ne kham kham kor u pud u sam bad ki khun Hynñiewtrep ba shong ba sah ha khappud? Balei la buh pulit tang 10 lane 15 ngut ha Khanduli Sector, hynrei da ki 50 ne 60 ngut pat ban ïada ïa ki karkhana pynjot mariang? Balei la ai hukum ïa ki pulit ïada karkhana pynjot mariang ban pyndonkam tear gas, ban bym kput ïa ki paidbah, ban phah ktah kti ha ki pulit shynrang ïa ki longkmie, katba ym shym la ai hukum pat ïa ki pulit ha khappud ban pyndonkam ïa ki suloi ba ki bat ha ki kti ban ïada ïa u pud u sam ne ban siat tear gas ïa kita ki Karbi kiba wan ruh shapoh u pud u sam ka jylla ha Lapangap? Ka seng ka dawa ruh ba ka sorkar bad ka tnat pulit ki dei ban jubab halor kine ki jingjia. Hato kine ki pulit ki phet hi ba ki tieng ïap bad ba duna briew, ne namar ba kim ïoh hukum na kiba halor ban bom bad siat ïa ki Karbi kiba thmu pynïap ïa ki pulit bad ki paidbah ha khappud? Balei ngi ong ba ki Karbi ki thmu pynïap ïa ki pulit bad ki khun Hynñiewtrep ha Lapangap? Lada phi lun maw ne siat da ka jri, kata ka la dei ka kam thmu pynïap briew. Bad ïa kata ngi lap lyngba ka jingjia ba dang shen ha Tura ba shah lun maw ha Mini Secretariat. Ki pulit ki la thep kyndon thmu pynïap briew ïa ki paidbah kiba don ha kato ka sngi. Lada ka sorkar kam lah ban ai hukum ïa ki pulit ha khappud, te balei pat la ai hukum ban siat tear gas ïa ki nonghikai? Balei la ai hukum ban bym kput da ki lathi ïa ki longkmie ha Lumshnong? Bad balei la ai hukum ban siat ïap ïa u Bah Late Chesterfield Thangkhiew, la ong ka seng HYC. Ngi dawa ba ka sorkar ka dei ban phah da ki spah ngut ki pulit ha man ki BOP bad OP ha ki khappud ha ryngkat ki tiar ïaleh kiba biang, bad nalor kata ka dei ban ai hukum noh mardor ïa ki pulit ba ki dei ban pyndonkam ïa ki tear gas bad siat ruh lada donkam ban ïada ïa u pud u sam bad ïa ki paidbah ha khappud. Lada ka sorkar kam nud ban phah pulit da ki spah ha ki BOP bad OP ha ki khappud ha ryngkat ki tiar ïaleh bad ka hukum kaba shai, na ka liang ka seng ngi dawa ba ka la bha ïa ka sorkar ba kan shu ai noh da ki tiar ïaleh kum ki suloi, ki kuli bad kiwei kiwei ki tiar ïa ki riew paidbah ha khappud ba kin ïada hi noh ïa la ka khyndew ka shyiap bad ïa la ka jingim, namar kumba ka long mynta ym i shaniah ïa ki pulit ka Meghalaya, ong u Bah Synrem.